Pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka vlog video jong nga kaba mynta ka sngi, namar ba mynta ka sngi mut ban leit sha Pynthot, ban leit ber ïa kato ka sboh kaba mo, te ngan leit lang ryngkat bad i mei, mei la ap ïa nga shatei te nga la kyrkieh te ngan leit noh. Hani tablo phi mynta sngi te. Hangne hapdeng jong nga ruh u don hi u lyoh tang ba phim lah ban ïohi mo hangne hajan jong nga te. U don hangtei ki bynta. Lada phi la peit nangtei pat ha kane ka jaka ba don ma nga pat u don hi u lyoh. Kata ka dei ka unique formula jong u lyoh. Ngi la poi mynta. Ani thiah kata ka pla phi. Te ha kaba dei bad kata ka jinglong ka jingman jong u kba jong ngi mo phi ïohi ba. Peit ki don ki don ki hali kiba u long um nym i bha re, um nym i im re. Te dei na kata ka daw ba ngi mut ban ber ïa ka sboh. Kato kane ha kita ki jaka mo, te lait nangta. Kata ka dei ka sien mynta sngi. Ka dei kane mo, kaba ngi mut ai. U long kumne. Kaei kane, urea ne, kaei ne ym tip. Te lagi haduh hani. Dang step kyrngap nga ki hashwa ban mih ka sngi. Bad la ja song ha kti kloi ba nga leit sha bri. Ka sur ba siang ba ki sim ki rwai ïa mynsiem jong nga ka plen jai jai. Namar ba la ïa than ja ma te nga la wan sha jhur ma nga. Ïoh une u wang bad kane ka Jamyrdoh. Jamyrdoh, Jaryngkhla, Jaryngkhla, Jaryngkhla. Shet shuwa ta kine phi. Wan re, i dang don sha sha pa pynthor te nga dang wan sha jhur ma nga ma. Ïoh lehse nga ruh nga lah ban ïoh ïa ka lok kaba na poh sor mo, lah ban dei Jowai. Ngi kino kino lah ban dei mo. Te nga shu hikai lypa ïa ka kumno ban shet wang da kane ka video. Te phi la dep ot nangto men kmie te sa ai ka um khyndiat. Kato ne. Ngam i phi nga peit ïa ka mobile em. To la biang. Te phi la dep nangto shu buh beit ha ka gas lane ha ka ding kumto. Te phi la dep nangta ai ka ktung khyndiat. Ai kane ïong malu mala. Kumba katto une mo, une ïong. Nangta ai u piat khyndiat. Ai u rynsun sa sih, namar nga hangne ngam don jaka sih, te nga shu ot. Nangta ai bad u sying sa dung. Bad nangta sa ai u soh mynken sa ber kumto ba kan long tip top. Bad nangta last but not the least sa ber buh ka mluh prek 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 kumto. Te ynda la dep kumto sa pynmeh bha ka ding lane ka gas jong phi kan sa thnam hadien katto katne minit. Da phi la dep kumto te hadien kata da phi la don ka kait hajan jong phi bad sa bam. Kumto. Mai mei rah kait mo. Namar kane ba la ih na jrong ding. Ngi da ka kait ong ri, ong ngi ka ladu. Pang phi. Peit nga la ong ïa phi, u la thnam hi em, da phi la ap hadien katto katne minit phi kan ki bym ngeit re. Namar phi kwah ban shu skip ïa ka video em te mynta pat phi la lap hangne ba u la thnam. Anda. Ngi la khreh leit wan mynta namar ba btoi kane ka lynti kaba nangne em, te i mei i leit nato i ap ïa nga te ha shiteng lynti te ha khmat te nga pat nga ïaid nangne. Namar kane ka jingktieh to phi. Jynjar, oh. Mei i leit nato nga pat nga leit nangne. Nga la decide mo katto katne ha kaba ïadei bad kata ka new channel ka jong nga ngan shoot kumno ei ei mo. Te nga la don hi ki idea katto katne te mynta pat ka dei sa tang ban pynjah. Te nga mut mih shatei sha office nga pyrshang shoot lada long kaba lah mo. Ngam tip re ngan leh kumno tang ba. Peit. Don bok ba kan ïaid beit ïa ryntih kumba nga plan. Tu cameraman jong nga. Namar ngam don cameraman ra ong te nga pynap te ong hai boy. Jeng hato boy. Ani. Jeng ani yo. Jeng yo. Leh medom. Chan ma boy. Chan ma ma. Kang re? Thap na me se. Are me chat ba. Balei ka ma? Ajur lei ka dai. Te shuwa ba ngan leh ïa kino kino ki kam mo nga kwah ban ïoh ka jingmut, ka jingai idea ka jong phi, ka jingai mynsiem ka jong phi hato ka kyrteng lane ki category jong ki video lane kano kano ruh nga pdiang hi lada phi ai ka jingmut ïa nga ba ngan shna ïa kum kita kita ki video, ba ngan leh ïa kum kita kita ki channel, ba ngan leh ïa kum kita kino kino ki channel mo. Te nga kwah ban ïoh ka jingmut na phi ba ngan leh da ka reaction channel, ngan leh da ka video kaba ai jinghikai ïa kiwei, kaba ïathuh khana ïa kiwei, lane kano kano ka jingmut kaba phi don hapoh ka jabieng ka jong phi, te phi lah ban ai idea, nga pdiang ïa kata. Namar kane kam dei re ka channel ka jong nga ruh mo, ka dei ka idea lyngba ka jong phi ki paidbah kiba ju peit ïa ki video ki jong nga. Nga tip ba da phi peit ïa ka video ka jong nga ha kane ka channel, phin sa peit ruh ha kato kawei ruh ka channel. Te nga kyrmen ïa kata ba phin leh ïa kata. Te dei na kata ka daw te nga kwah ban pan ka jingmut, ka idea, ka jingai jingmut lane kano kano. Te phi lah ban ïa comment harum. Nga pdiang ïa kino kino ki jingai ki jingmut jong phi. Nga pdiang wat la da ki sniew ki bha, kim klai re, kim bha briew re ruh, ngan pdiang ïa kita. Te ngan pynkut noh ïa kane ka video kaba mynta ka sngi. Nga kyrmen skhem ba phi sngewtynnat ïa kane ka video kaba mynta ka sngi. Kan ïarap ruh na ka bynta ka jong phi. Te ngan pynkut noh. Ani nga da ong te noh, nga da ong mo. Sa kaei pat ngan ong. Te last. Te sa ïa comment harum kito kiba kino kino kiba kwah ban ai jingmut ïa nga mo, te nga pdiang ïa kata namar ba nga la thait mynta dang duh shoot dap shoot video em. Te la sel saw rynda. Te ngin sa kynduh pat ha kiwei pat ki vlog video, phim dang wan lashai ka sngi. Sngewbha sa ïa comment, sa ïa idea ha kane ka video, ngan leh ïa kum kino ki jait video, ki jait channel mo. Te ngan pynkut noh ïa kane ka vlog video. Thanks for watching. Bye bye. U Slai ki briew baroh nga sngew ki ong. Soh ki pai kiba mih na nongkyndong. Sngew hynjrut haba bam bad kata ka pynlong. Ïa dohnud jong nga katno ban sngew sarong.